lalong kumbuang tin hindi kuch hota hai don ai chalandat kampat siam ladon kanu ka order ka batmai na kaliang ka jongiru kum ka isi ngim don kanu ka jingtmu ha ka ban budnam ya ki officer ki batre hapo kani ke institution ka jongi na kaliang ka jongi ki isi hadin ki jingmi hapo kilat pathai kubor ya gitu ke jingcia ya ka bala penlong ya UMDC barang badu jongi barashir ban ru ya kane kasiro wanatias ha kane kakenta ka pamata kabangis ngau lengo kolong kumba ila tersat langru ya kane ka circulation ka bla poisi ke media ngas ngau ban pule hangne ya kai ka bla thok shai hangne ya ka kane ka kentien ka bla thok ha kane grupam earlier the KHADC EC has revoked the tax orders issued to small shopkeepers as well as tea stall owners, which direct them to pay professional tax to the council. Kampat siyam ladon kanu ka order ka batmai na kaliang ka jongiru kum ka isi banwanra bansami kita ki circulation notice siya kita ki belaya keren na domene ki small shopkeepers. Mereka pas ngausi kalau kami hagani kerukam hagaba nakaliang ka jongi kum ka isi ngimdon kanu ka jingtmu hagaban penbudnam ya ki officer ki batre hapo kani ke institution ka jongi lani wadi ki staff ki baretru henry ka jingshim chong ICM balong menta ya kani ka step ban call for explanation ka day na ka benta ban penbaik ban penenti ban haka juga bor ban prevent ya ka jing klumar cingmut syu cung upai ba haka por ka badang biang kani ka ka thong ka bana kaliang ka isi ka jungi ka don bat na ka takadaw kumdon phai biang sa sisien ka jing shai ka long bangim shem don ka no ka benta ban perkhat da kumuipat ban bu ya kata ka jing long ka jing mang chong ki officer ka jungi haka jing haka jing sok kerdot lani akan kuno benta man la kapor ngisat khot yaki cheki kamra ke chungi banya tai banya selok henry kabat snusi kalong ba kumbangala pule mene walala don lepa kani ke order kabat revoke ya kani ka circulation na ka benta ki order yakini ki shopkeepers ki baret le ka dang mi biang haita ifor iba letse lalong kumbuang tin hindi kuch hota hai don ai chalandat